Ïa ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyrwar bad burom Blei. Ïa ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyrwar bad burom Blei. Ïa ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyrwar bad burom Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na pynnyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka jingkylla jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, tyrwa ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, u Khun bakhuid jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la wan kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok briew khuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me, ha met bad ha ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka khun ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom Bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, kum u ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, kum u ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ha jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba wan hiar sha ka pyrthei hadur ka ktien kaba balang doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba don hapoh ka nud Jisu ba dap da ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ka jingim khamtam ha thymmei ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding ka dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei haba baroh ngi ïa ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngin bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Eucharistic Jesus, we thank you, we praise you, we adore you, we glorify you. Thank you, Lord, for inviting all of us to your loving presence in this evening. We were able to enjoy your sweet company at different moments of the day. Thank you, Lord, for preserving our life from many uncertainties, accidents, calamities, anxieties and worries of life. Yes, Lord, thank you, Lord, for guiding us by hand through various situations in our life. We thank you for the constant protection that you give to us every day, for taking care of our religious family, for taking care of our families, our society, for taking care of all our sick persons. But as we come to you with grateful heart, we bring to you all the aspirations of our hearts, the prayer intentions that we have. We place them all at your feet. Jesus, Lord, we bring to you people who are suffering from various kinds of infirmities, both of body and mind. People who are hospitalized, people who go through various forms of miseries and sufferings, people who are confused in life, people who lack faith, people who are unable to find a direction in life, people who go through various forms of crisis, people who are assailed by the powers of the evil one, people who are addicted to the passions of this world. Yes, Lord, we ask you to enter into the lives of every one of them and bring powerful renewal, healing, and your loving protection, that they all experience your loving presence in their life and come back to their normal life to serve you. Jesus, as we continue our day along with you, we ask you to be with us, that we may live our life in a way that is pleasing to you. We pray for all those of us in this campus, fathers, sisters, co-workers, those who are collaborating with us in one way or the other. Yes, Lord, we ask you to bless the ministries that we have here and all the people who come for daily prayer, who come to this retreat center seeking healing, especially those who are praying along with us online during this Rosary of Divine Mercy. We bring the loving intentions of all of us to your loving care as we thank and praise you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynta, kumba mynta bad la junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.